Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka jingja ka belajar ha Pahalgam kawai nak jaka jengok kai ka badan ha Jammu and Kashmir kadai ke jingja ka pasngau triam ha ka bagi lek no kilami kensan na klau bat kila senret kuli na phang ye kinong jengok kai ki badang yat kai pengat ha kini ke jaka ka bai tenat ha kini ke jingja arpun reu ngut kinong jengok kai perthai kila kelon yam bat buon ba ki ba mensau ki sipai kila lek chekni ke jaka da ka helikopter ban kit ya ki ba mensau namar ba kini ke jaka kadai ka bom lat kali bat ki ba lek chekni jaka ki lek kejat bat don rut ki balai dau kulai Menteri Ketenat Kampo Ieng Jangka Sarkar India Amit Shah Ulalit Kerki Srinagar ban Shong Jingalang bat ki hek pulet ki hek spai ban yakaran halor ngai kakam Shua ban Srinagar Amit Shah ulalum jelang kerki hayeng sa jong ban yakaran sani bha halor ngai jingja namar ba Sarkar kathu ban le tak penting ban penduk jat sendon ya ki le no Jammu and Kashmir ka Pahalgam kadai ke jaka jengok kai ke bakring bha ya kinong jengok kai na ki benta ba pher jong ri India bat na bari ru kumju kajing internet jongka kadai namar kajing don jang kilum kiwa bat ki klau ki ba internet ki ba pen pengat ya kajing mut jing berkhat jong kinong jengok kai ka ni kajing syahir smah ki le no kadai ha ka wei na ki benta jongka Pahalgam ka belatip kom ka baisaran na pedeng ki ar pendri ngot ki bayam ar ngot ki dei kinong jengok kai ki bana bari kajing yap kala benang kiu namar ba hadu mentaru katanat badai pek kadang lum jing khen kat kum ka jingathu jong ki balat kila ong ba ki le no ki senret kuli na phang ha kapor ar chiteng no phaisngi menta ka sngi ka arpu atre uyayong arja pesan ka seng le no resistance front kawai na kisna trekam jong ka lashkar Taiba kalakam badai maka kabala le yakni ka kam pentriam